Na kawei ka jingjia kaba ki arngut ki briew kiba shah kynnoh ba ki dei ki mynshoh noh, ki la shah shoh shah bom pynmynsaw ha ki paidbah kaba la jia mynta ha ka taïew ba la dep ka sngi Saitjaiñ ka 16 tarik. Halor kane ka kam shah shoh kitei ki arngut kaba mynta ka la ïaid shait shait shakhmat ha ka jingtohkit, kum ki lad pathai khubor ngim hun khlem da ïoh jingshai. Mynta ka 19 tarik Lber 2024 la ïoh ban hiar sha ka shnong Mawthlong Mynsain, ka thaiñ Sohiong, East Khasi Hills District. Ha ka jingbud dien bad pyrshang ban twad jingmut la ïoh ïakren bad u rangbah shnong ka shnong Mawthlong Mynsain u Bah Starwell Mawlong, u la ong kumba ka jingtip ka long ha ka step sngi Saitjaiñ kaba dang dum ha ka por 2 shiteng, ba kita ki briew ki la wan kyndar ïa kawei ka longïing kaba don ka riewkynthei bad ki khun rit kiba la wan ban ksieh ryndang ïa kata ka longkmie. Bad mar hangta ki paidbhur ki la beh thong ïa kitei ki briew. Na ka liang u rangbah shnong u la pynshai ba ki nongïalam shnong kim don bynta ei ei ha ka jingbom shnong ïa kitei ki arngut kiba la shah kynnoh mynshoh noh ha ka sngi Saitjaiñ, bad ong ba ki paidbhur kim shym la ailad satia ïa ki nongïalam shnong ban tuklar ha katei ka jingjia, namar ym dei tang ki paid Mawthlong kiba shoh, hynrei kiba bun ki paidbah. Lam shnong ki ïoh jingtip ïa ka jingjia ha ka por 3 duna mynstep, bad ynda la poi ha katei ka jaka ryngkat ki nongïalam shnong, ki paidbhur ki la bun ki dei na ka shnong ba marjan, ki la bom la shoh ïa kitei ki arngut. Shuh shuh haba ki nongïalam shnong ki thmu ban bishar ne tohkit ïa kitei ki briew kiba la ïoh kem, hynrei ki paidbah ruh kim ailad satia, bad wat hadien da ki kynta kumba ha ka por 12 baje, ki pulit na Shillong ki la wan ha katei ka shnong ban khanglad ïa ki paidbah, hynrei ki paidbhur kim shym la ailad, ki ïaleh beit ban tan ïa kitei ki arngut, bad ki pulit ki la ïoh ban rah noh ïa kitei ki arngut. U Bah Starwell u ïathuh ba ym dei tang arngut kiba wan, hynrei ki don lai ngut pynban uwei u lait phet bad ïoh ban bat noh arngut. U la pyntip ruh ba ki bor pulit ki la ïoh rah ïa lai ngut ki briew, uwei na Nongbsap bad arngut na Mawthlong. Ïoh lehse ka jingrah ki pulit ïa kitei ki briew ka dei namar ba ki don kti ban shoh ban bom ïa kitei ki arngut. U Bah Starwell u la bynrap ba na ka liang ka dorbar shnong kam don bynta ei ei ban kynnoh ba kitei ki arngut ki dei ki mynshoh noh, namar kam shym la ïoh lad ban kylli ne bishar ïa kitei ki arngut. Te kata ka jingkynnoh mynshoh noh te nga sngew ban pynshai lem ne ba na liang ka shnong te ngim don ïa kata ka jingshai sngew mynshoh noh. Te hangne ha jong jia mynnin lang ba ngi na liang ka shnong, ha por ba ngi ïoh jingtip, namar ka jingtip nangne ka don kumba 1 kilometer ka jingjngai. Te na liang ngi ïoh jingtip ba ong ba u briew u la wan prong ïing, u la wan khñiot, u la wan ksih, u la wan set na shyntur. Te na ngi da poi te ngi ïoh jingtip kata ong ba jong hala briew ka long ba mar da prong ïing, u bat na ryndang, u shiliang ba u set na shyntur. Te hadien ta kata ka longkmie pat ka ïoh dait na ta ka kti te. Te mut utu u briew u ïoh pyllait na ka kti ka sa hala briew. Te da hala briew bad kine ki para marjan ki ïohsngew. Ki para marjan bad ki shu ïarap pyntip ïa nga u rangbah shnong, ong ba peit shane la don nongprong ïing la sih ïa kawei ka riewkynthei. Ka longkmie ba dang sah ryngkat bad ki khun ba san ngut ki khun. Te u khun uba rit u dang ïoh tang 5 bnai. Te u kpa ruh kum ba shong ryngkat shuh. Ka la shu pah khun set khun ri khun tlek khun tlek. Nong ka la shu la sah na ha jong kamai jakpoh tang da ka bor kynthei. U kpa u la ïeh beiñ noh ïa kine ki khun. Te na liang ngi ka shnong te ngi da poi hangtei tang ngim dei ba kum kaba paw ha tu ka tu ki ïu ba la da paw hapoh ki mabai te. Sbiang tu video. Te katu nga sngew jingkynnoh ba ong da mynshoh noh na liang ngi ka shnong te, ngi kynton na kata, te ba ngi na liang kata ngim lah shuh ren ba khlieh namar ba ha katu ka por namar ka jingjia hangtei ruh ka jia ha 20 foot shnong. Te u nangne na poi shnong Mawthlong u la don, na Shyntur u la don, na te nga ong ba kata ka jingjia ba ong ka dei kata ka jingleh ngi na Mawthlong te ngam lah shuh ban pynshong nongrim ïa kata namar leh khleh lang. Te wat la kata ruh ngi na liang ngi kam shnong ngi la pyrshang hi ban ïarap ban pyllait ïa kito ki briew. Bad ngi la leh ban wanrah noh sha ïing dorbar. Te ryngkat bad ki la duh ki secretary shnong, ki rangbah dong, ki executive committee ngi la ïatreilang. Bad hadien hadien ngi lah ban wan tan noh ïa utu u briew sha ïing dorbar. Te ynda la poi hynda poi ïing dorbar pat long ngi la ïoh ban set noh sha ïing dorbar. Long ka jingthmu na ngi long ba na liang ka shnong haba ngi ïoh bat ïa kino kino ki riewsniew hapoh shnong ong. Na liang ngi ka shnong ngi donkam ïa ka jingtohkit, ka jingbishar. Te hynrei ba long ka pynlong noh ïa ngi mynta ngim lah shuh ban pynshisha ïa kata ka jingjia hangtei namar na liang ngi ka shnong ngim ïoh shuh ïa kata ka jingbishar. Namar na kaei kata ba u paidbah um ai lad shuh. Ynda la poi hynne lei kane ka madan football ruh u paidbah la dap lut. Kata i khlaw i dorbar ruh la dap lut. Kata ngin pyn ngi nongkitkam shnong tang ban tur hajan ruh ngim lah shuh. U paidbah ïa ngim ai lad. Te hadien ba la kham sngi kham sngi mynta te ki la nang bun nang bun shuh shuh hangta lei ngi la nang la kut lad ki ngi lei ka shnong. Te hadien hadien mynta te ngi la pynsang ngi katba lah. Te ka jingkhih khat u paidbah hynne lang ka dei ha ka por ba ki wan ki pulit. Nga tharai lada ym wan ki pulit mut ki paidbah ki bat ki rangkhat. Namar ki paidbah ki kwah beit ïa kata kaba long mynta mynsiem paidbah te mo. Ngin ong nong Mawthlong, ngin ong nong nano la poi lut brush area te mo. Ki kwah beit ban ñion hi u nongsniew te mo. Te hynrei na liang ngi ka shnong ngi la pynsang beit katba lah ban ïada ïa kata. Te hynrei ngim lah shuh, dei te ha por ba poi pulit ki paidbah baroh ki la pynpra noh ïa kata ka jingdorbar da ka bor. Kine ki nongkitkam ruh ki la don shapoh, ki la ïa pynsang ban ïa shan katba lah kan mo. Ne la ka jingbun pat u paidbah long kim lah leh shuh. Ki ïaknan bad ngi ka nongkitkam shnong ka ïa la pyrshah beit pat ki pulit. Ki pulit nang ïaleh ban pyllait ïa tu, ki paidbah pat ki nang leh ban knieh ban bom ban shoh. Ym dei ba ong ba ngi phah ngi na liang ka shnong. Ngi na liang ka shnong lei ngi don ryngkat lang ki pulit. Te ba long ki pulit kumta mo ki kham nud ban tur, hynrei ngi ki nongïalam shnong te i bor i barit te leh ïa u. Ka kut ka lad ïa ngi. Te haba ïadei bad katu ka jingjia hangtei na liang ngi pat na liang ka shnong pat ngim shu pdiang, ngim pdiang ïa kata ka jong ong ba jaka tharai ba ki pharep mynshoh noh. Te na liang ngi ka shnong ngim lah shuh ban pynmutdur ïa kata ka kam, na la dei u nongtuh lane u dei u nonglute, na la dei u nongdusmon lane u nongrip lane u nongshoh noh. Ïa kata ngim lah ban pynshong nongrim namar ba ki na liang ka shnong ngim ïoh shuh ban bishar ïa ki briew. Ka kut ngi dei mynta. Dei ha por 3 duna ba nga ïoh tip tip nga rangbah shnong kan. Ïa. Ha por 3 duna nga ïoh tip tip. Te tharai ka jingjia te shong shong tat tu dei ha por Rashiteng tu tharai. Ïoh tip ngi long ba mar por ïoh bat hangtei ruh ym dei ba ïoh bat ngi ki nongïalam shnong, ki la ïoh bat ki paidbah kiba ïarap na jan na jan te. Te ki ong jan lai ngut. Tangba kita ar ngut ba ïoh bat kim dei da ki nongksih. Uta uba lait phet bad u dei uta u nongksih. Ngi ïoh bat tang ïa u bym ksih, ïa uta uba ksih ba lait phet noh. Lai ngut ki don lait phet noh iwei. Bad ki para marjan ruh te ki tip kham bha phi te kata namar ba ong ba lada kham ksih bad shu pit ïa ka ïing shu pynïaid la ryndang te. Kata ruh kam shu ïahap shuh hi ki mo. Lada dei u briew ba bha te ym da rung ha ïing te ym dei u ban ksih. Ym dei u ban set ïa shyntur. Kaba la prong ha ïing, ha ïing ruh shu pit. Te long ba kheiñ ba ym dei u briew bha. Te kat jong tip ngi lap ïa kali hynte. Te ki paidbah ruh ki nongkem ruh nga sngew ba ki don ba kali kan. Te kata kali ruh long ba kat na poi ngi hynte ruh ki paidbah ki la bun. Ïa u briew ruh la ïa bom, kali ruh la ïa bom. Te na liang ngi te ban ong ïa kata ka jong leh te leh mano leh mano te ngim lah shuh ban tip ka dei ka por dang dum. Thwet pli te na konsoit te na liang ngi ka shnong ba tip te ka dei tang na miet ba ki don ki pulit kiba wan thwet shane na miet. Te ngi la ïoh jingtip mynta ba ngi sa ïalong ne ïalum ne ruh ba dei na kata ba ki pulit na miet ki la wan shim nangne na shnong ar ngut ki nongshong shnong nangne ka shnong Mawthaw Mansaiñ iwei na ka Nongpsap. Te kita te ngam sngew ïahap namar ba ki dei ki nongkynsoit ki mo. Te kiba pli kita ba ïa shong ne ha para marjan te. Nong ki dei ki nongkynsoit te nga sngew ba kam ïahap sima namar ba mano mano ruh sien ba la hala ba ong ïarap ïarap u nongtuh lane u nongpit ïing ne u nongdusmon u nong para marjan ka hap ïarap ong. Te kata ban ong ba ki dei noh ki nongkynsoit mynshoh noh te kata nga sngew ba bakla. Ki briew te iwei nga sngew dei na poh Umreleng de. Te u wan shongkha poh Krang. Te utu uwei ruh nga sngew dei na nongtu. Nangte na poh Nongthliew u shongkha shen hangte poh Krang. Ngan na liang jong nga te nga pyrshang hi katba lah ban tem ïa ki lad, thaw ïa ki lad lynti ban rah sha ka jong ha ki mo. Te nga tip sa na liang ka aiñ ka ai lad ne em ïa ngi ka shnong ba ngin thaw ïa ki lad ki lynti mo. Te na liang jong nga te nga kwah beit na mynta kano ka jingbha ïa kata ïa ngan pynsang katba lah. Ngi te ngim shym la shim phi kano kano ka rai namar ba kawei kane ka longkmie ruh ka dei ka longkmie kaba nang, la tip ngi longkmie nongkyndong mo. Ka jingmut jingpyrkhat ka duna. Te ynda ngi la peit bniah mynta ne wat kata ka FIR kim pat dep ai te. Te ngi mynta ngi long na liang ngi ka shnong ruh ba ïa plie ïa ka longkmie kaba ka riew kynthei hapoh shnong mo. Ka jingduna jingmut jingpyrkhat ka don te ngi la ïarap ïa na liang ka shnong ba ngi la phah ïa ki briew ban ïarap lem ïa itu. Kin ïarap ïa kata. Khnang ba ine i longkmie in ïoh ïa ka hok kaba shah jia te. Jingwan jong ki police te tip nga sngew lem bakla ki la poi sha ki 12 da tam da khyndiat da duna da khyndiat trei mat. Kita ki por ïa namar ba ka long ïa knieh beit police. Ha por ba la poi police ne ki paidbah kim ai lad te ban rung ïa police ne ruh. Ki la beh noh shisien. Te dei hadien ki police ki wan biang. Te ki wan biang te ha kita ki por ngi u paidbah u la pynpra noh ïa dorbar. Ïa sei noh ïa ki briew, ïa bam ïa shoh ïa dat, u pulit u lang tai la wan ïa beh hi shane ban pyllait. Te ngi ruh ïa wan lang hi. Tang ba u paidbah ne u la dei ki hajar te. Na liang ka police ruh ym lait ei shuh, na liang ka shnong ruh ym lait ei shuh.